Ha ka step 3 tarik u bnai October u snem 2021, ki pulit jong ka jylla Nagaland ki la ïoh ban kem noh ïa arngut ki briew kiba dei napoh ka jylla Uttar Pradesh bad kiba la mih napoh ka jylla Manipur bad ïaid beit na ka surok National Highway kaba ïa connect hapdeng ka jylla Manipur bad Nagaland. La ong ba ki pulit Nagaland ha ka por ba ki dang check ïa ki kali kiba wan napoh ka jylla Manipur, ki pulit jong ka Nagaland ki la ïoh ban kem noh ïa kine ki arngut ki briew kiba na Uttar Pradesh bad kiba kit ruh ïa kine ki ksiar kiba khia haduh kumba 48 kilo bad kiba shong dor ruh haduh kumba 23 klur duna. Bad kine ki arngut ki briew la tip kyrteng kum u Surab Singh bad Pawan Kumar. Kine ki arngut mynta ki la hap hapoh ki kyndon lane ki jingshah pynïaid ha jong ki pulit Nagaland bad ki la shah synshar ruh hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla Nagaland ha kaba ïadei ban leh ïa kum kine ki jait briew kiba khaïi mar be-aiñ bad khamtam lei lei ïa ksiar hangne hapoh ka ri India jong ngi. The primary seizure that has been done yesterday by the Narcotics Check Gate Mazama is of approximately 48.14 kg of gold, having approximate value of 22.78 crore and having 290 bars. These were recovered from a vehicle, and the vehicle was, as per the preliminary knowledge that we have, preliminary information that is with us, was coming from Manipur, and it was intercepted and checked at Narcotic Check Gate, Khuzama. This is perhaps one of the biggest seizure of the gold that the state police has done till date, and maybe one of the largest seizure of the gold all over the country.